Dah berpetengnya kata ke jungi keren Mbak Robert. Ngidon ru kinyam tanrai ke jela ke jungi. Te lada pi job kumu MP jungi. Jong ke jela ki ai trai ki lat ki lenti ki bangin lak ban kadang bangin penek pensa ya ke hok long trai jung kini kinyam tanrai ki badan keri ke baik ke jungi. Ke sarkar India nekong du ka di ben burom. Iya kini kinyam tanrai. Pi da pin pej ka sensus kembolong menta lada pidon ha kan yam Hindu, Sikhs, Kristian, kadon ke kolom ba pin thok pi di kan nak nyam yo. Tin rei la da ka burom yak indigenous faith. Om dei tang hangi han rei ha borok ko wi India klem sem la thok. Don teng teng ga jing su thu bakala ka ba perkhat ba ki nyam tanrai ki di ki nyam Hindu. Han rei ka ya pher. Ka nyam Hindu ka di la ka jong ki indigenous faith ki di la ka jong. Phinom la ban sim hoj ka Hindu ka la ban de ki indigenous religion sya ki wei ki jaka kat ba syani pat kanom dei. Phinom la ban ong ba ka de ga ju ka indigenous. Ti teng teng la susah kelas bet bagi di Hindu. Ti henrei menta ka POE ka long ba kadon ga jing pher. Kadon ga jing pher ban mane kadon ga jing pher ya ka jing sung thu yo blei ha padeng ka Hindu bat ki indigenous faith. Kadon ma ka jing pher ha padeng ka san perkhat jong ki Hindu bat ka niam tanrai ri ga jong hapo ri khasiro. Kadon ga jing pher. Tinginom la ban susim ba ki di Hindu lan ni phinom la ban susim ba ka di others. Nongkong du ka long ba ngidi ban recognize ya ki da ka legal recognition ban da identify begini di nakata. Ti endang idon ka proportion sos ka wei ka bangile ka long bangidon ka Ministry of Minority. Ka Ministry of Minority ka don ya ka benta ban penne pensa bal ban kentiu ya kiniam trairi. Kumbalong matang idon riu tuli kiniam kaniam ka stand de ka wei. Tinga so ban ong ba ladang yat da ka population kiniam trairi ke jong yiru ki di ban yo ya ka juk ka hong. Ka don ga jing so thu bakala hakipor ki beladap. Ba o la da penrung ka ben saduk ka WM. Kumbolong mental adon lupa andriu teli. Tila da piat sakawiru des no ham. Kapomut ki niam kristanro ki nyo hila ka jong ka ba. Tila da ki wan sa ki niam tanrai ki jong yiru ki nyo la jong ka ba. Kapomut ba ini keren bet la da dei ba yo skim la yo khambun ki jala ka jong. Nang niru layo nang niru layo tila da yo scholarship ru layo khambun kan. Ki jong ki niam kristanro ki yo ki sik ru ki yo ki niam trairi ru jong. Ti ka wei na ki atem ke di ka tabat ka balai ha ka jing so jong a kalong ba Phinom la ban len ya ka contribution jong kini ki niam trairi ha ka bedi ban penek pensa ya ka riti ka dustur. Kaput ka tem ka ruai ka siau dadong sedong kila pli kila ai la tau senyang uben hei uba khrau ba ha ka ban penek ya ki riti ka dustur. Kat ba ngidang yo i menta kalong ba ki riti dustur jong i kila nang petut la nang ja. Tika don kam le si bangin snano ya ki cultural institute ba ka don kam ban hikai kumno ban sna ya kini ki tiar put tiar tem ki tiar bam mo kaput ka tem ka ruai ka seo di ban hikai ru kuno ban snai gin gitiar hikai kuno ban pendon kam gin gitiar su kum ka bam tan rai ngidon kam tiling ba ka ne ken stiu ngila ban design ni ta ki kurs ki ba pher ki ba lesi en peniat da kini am trairi ki jong iti kan long ka jing yo nong ka bakrau ya ka ri ka jap ru jong ngila ru ban penrus pa da ka ba di la ne ngi pen ipu iping ya ka custom ka jongi sya ya ka tradition ki jongi sya ka pertai borok we bat la da dei banga job ka dan ka jing angnut ba la kuno ka di bendon da se ka kenja showcase ya ki tradition ya jing ruspa ki jongi hadu senong ba dali le se kala bendon kum ka mexlia mo ki exhibition ke bangila pen i hakino ki jaka ki la bande ki museum ki la bande ki festival ki la bande kanu katang ba ka partai ko koi kin yo i ka spa ka pho ka bangi don ha ka ktin ka thli ha ka riti ke dustur ha ka niam ka rukom ka jongi tinga so ban ong ba kita ke di jing thrang ki jing angnut ki jonga lada ngila ban poi sa ka thong ka por kom ta